lekoi ha ka jingem jongi ka jing duai ka yarap yangi ban reke koi dia U Blei jing duai ha ingasem jing duai shimet haba pilong ba duai ha ki ingasem pidang reke koi ya U Blei ha ki ingasem jompi lada pilong batolot ban duai man gasngi pide ban pelapop tentang kibriong banum pelapop kam deka banum duai kam deka pop ten dekat labi renga ong ya pi minda lada pilom batolot ban duai man gasngi ingasem pide ban late pelapop. Hallelujah, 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 hallelujah. Nangda jimpediang yau Jisu klem akor tendeng don ki brio ki pediang yau Jisu minda ki priang shu hakti don ki pediang Jisu da ka mobile phone chiliang mobile phone hakti nanda pediang Jisu don ki wan haka pong klem akor yau Jisu don ki pediang klem pin code yau Jisu teli don ki pediang yau Jisu klem sha jingit da ka bam kuai haka shindur jombi baro kini kilong ki po haba piwan mas omde ban bam kuai shu nde ban di duma shu don ki brio ki mina ki yemene ha ka pormas shu ban pediang di duma shu ana mar kim slur shu ban pediang yau Jisu klan duma pediang yau Jisu ha ka jingkoi kane kalong ka burom jong U Blei ka burom jong U Blei kawan happy pide ban lekoi sha jinge she kanda min shu anadu min shu hala ki kayangi henre minda habdeng masru don ki bri ki bam kuai ki bam chewing gum ki ma bam min ki lena dong sha dong wat ha ka por mas pide ban sange bat pin bait ya ka jingim jombi don bon ki ba pin koi dia ka shindur sha ki minta. Hallelujah, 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 hallelujah. Nangda jimpediang yau Jisu klampin kere jimpediang communion nangda pi pinslam ban plapop wad haka por paska kane kadeka jigi kai jonga balang henre wad haba pitipru ngalong nompop ki penslam don artli ki daw kawe ka daw kim kwa ban plaminda kawe pat ka daw kim la ban plapop namar kim bat pin be dia ka sakramen jingun diu kurip teki penslam ban pediang yau Jisu bada ban plapop nangda kelam jing sha jingit ha ka por balabu ka sngi palang bardape sngi toding bakoi nangda man gi sngi